Da ka mynsiem jong ka jingïeit nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Shisha nga dap da ka jingsngew ïeit ïa phi. Shisha nga dap da ka mynsiem jong ka jingkmen ïa kaba nga ïoh pat ban hikai ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. Nga ïeit ïa phi, dei na kata ka daw nga pyllait ïa kane ka por ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ïeit ïa phi bad ngam kwah ïa phi ba phin don ha ka lyngngoh lane ba phin shu tip tang katto katne ka ktien ka jong U Blei bad ba phin shu sngew biang hangta. Nga ïeit ïa phi, da dei na kata ka daw nga hikai ïa phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei ba phin ïoh tip ïa ka jingshisha. Namar ïa kaei kaba nga nga kren, ïa kaei kaba nga nga hikai, kam dei kaba nga shu hikai na ei na ei, na nga ma shu wanrah nangno nangno. Hynrei nga da pynshong nongrim na ka ktien ka jong U Blei, bad lada phi ngeit shisha ba kane ka kot ka dei ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit phin da burom shisha ïa kata. Nga dang kren kine ki sngi, nga dang ïasyllok bad uwei u samla, nga ong, ka ktien ka jong U Blei em ka rem dor haduh katta katta ïa kaba ngim lah ha ka jingshisha wat ban thied ïa ka. Phin kynmaw ïa kane kawei, ïa ka jaiñ ne ïa ka juti ne ïa ka jingphong jong kita ki celebrity, lada dei Michael Jackson lane lada dei jong Elvis, phin peit, tang namar ba ki phong ma ki te ïa kata ka jaiñ em ka rem dor haduh katta katta. La kata ka dei ka guitar ka jong ki ne ka dei kata ka belt jong ki ne kano kano kaba ki pyndonkam. Lada ka dei jong ki celebrity em, lada ka dei kaba tad katno katno ruh, hynrei namar ba ki celebrity ki la phong lane ki pyndonkam ïa kata ka tiar, ka rem dor da ki millions. Ka rem dor haduh katta katta. Ba kata ka dei ka jingshisha. Lada u briew te uba pawnam, u phong, ka rem dor haduh katta katta. Katno tam lei lada ngi ïakheiñ dor bad kata kaba U Blei u ai ha ngi. Namar kane ka ktien ka dei ka jong U Blei. Lada U Blei u la kren em, ngi ïoh ïa kane ka ktien em, ka dei kaba rem dor haduh katta katta. Te dei hangta ngi hap ban burom ïa kane ka ktien ka jong U Blei. U ai ei te ïa ngi kane ka ktien, ïa kaba ngim donkam ban thied ïa ka da ka rupa, ngim donkam ban thied ïa ka da ka ksiar. La shu ai ei ha ngi ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba rem dor. Bad dei hangta ngi hap ban burom ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ym tang ba ngi burom ïa ka, hynrei ngi hap ban kohnguh ruh ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Kam myntoi ngi ban shu ong ban burom ïa kane ka ktien buaid, hynrei ban burom shisha ïa ka naduh ka dohnud. Ban burom ïa kane ka ktien, ban kohnguh ïa kane ka ktien, ban ngeit ïa kane ka ktien. Ka Baibl ka kren ïa kata, ka ong beit ba phin ïoh ithuh ïa ka jingshisha. Ka jingshisha kan pyllait luid ïa phi. Kan pyllait luid ïa phi na kaei? Na ka bor jong ka pop. Ka pyllait luid ïa phi na ka bor jong bymman. Ka pyllait luid ïa phi na ka jingteh ka jingkhum jong ksuid, jong Soitan. Ka pyllait luid ïa phi na kita kiei kiei ki jingngeit bieit ki jong phi, ki jingngeit thala ki jong phi. Ka pyllait luid ïa phi na kiei kiei baroh kiba lah ban long ka jingma ïa phi, kaba lah ban long kata ka jingtim ïa ka jingim ka jong phi. Ka pyllait luid kane ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta ka Baibl ka ong ïa kata. Lada phi pule na u Ïoannis ka lynnong kaba 8, na ka dkhot 32, ïa kaba ngi la ju pule na ka por sha ka por, ka ong kumne: Bad phin ïoh ithuh ïa kata ka jingshisha, bad kata ka jingshisha kan pyllait noh ïa phi. Bad phin ïoh ithuh ïa kata ka jingshisha. Phin ïoh ithuh ïa ka jingshisha. Bad kata ka jingshisha kan pyllait noh ïa phi. Na kaei? Lehse na ka jingngeit bakla, na ka jinghikai bakla, lane na kita ki jingshah ïalam bakla. Kane ka tang kane ka ktien ka jong U Blei kaba lah ban pyllait ïa phi. Te lada uno uno u briew u kren ïa phi, lane lada kano kano ka jingpynsngew ka wan em, mar u Soitan u lah ban kren te. Lada kata ka jingsngew ka jong phi, lada kata ka jingkren em ka wan ha phi, ne phi ïohsngew ba u briew u kren ne lano mano mano. Ne phi ïohsngew ba uta u briew u kren lane mano mano ba kren ïa phi em, phi hap ban tip ïa kane ka ktien bad ban ïanujor na kane ka ktien. La ka don ne em ha ka ktien ka jong U Blei? Ba lada ka don ha ka ktien ka jong U Blei, ïaroh ïa U Trai. Ba lada uta u briew lane kata ka jingpynsngew ka wan ha phi em, ne kata ka dohnud jong phi ka ong, ba lada kata kam don ha ka ktien ka jong U Blei em, wat pdiang ïa ka. Te kumno phin tip ba ka don ha ka ktien ka jong U Blei lymda phi tip ïa ka ktien ka jong U Blei? Te dei ta teng teng ka ktien phareng ka ong follow your heart. Ka ong to bud ïa kaei kaba ka dohnud jong phi ka ong, lane ngeit ïa kaei ba ka mynsiem jong phi ka kren. Kata ka dei ka jingshukor suda. Man ka Baibl ka kren ïa kata na u Jeremiah ka lynnong kaba 17 ka dkhot ba 9 ka ong ba ka dohnud ka kham shukor ïa kiei kiei baroh. Ngan pule ïa ka, ïoh ba nga, phi ong ba nga shu shna ïa kata. Ngan pule ïa ka, phi lah ban peit ruh ïa kata ha ka screen ka jong phi, ïa kaba ngin pyni kane ka dkhot, ka Baibl ka ong kumne. Ka dohnud ka kham shukor ban ïa kaei kaei baroh. Bad ka long kaba sniew khlem jingkyrmen, uei uba lah ban ithuh ïa ka. Nga U Trai uba ïit ïa ka dohnud, nga tynjuh ïa ki khlai. Katba ngan ai ha uwei uwei baroh katkum ki lynti jong u, katba kum u soh ki jingleh jong u. Ka Baibl ka ong hangne ba ka dohnud ka kham shukor ban ïa kiei kiei baroh, ba ka long kaba sniew khlem jingkyrmen. Uei uba lah ban ithuh ïa ka? Phi tip ne em? Phin ym lah ban sngewthuh, ban ithuh ïa kata ka dohnud ka jong phi, teng teng ka kylla da kumne, teng teng ka kylla da kumtai. Hynrei ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba ïaineh, ka bym ju kylla, naduh ba la thoh ïa ka bad sha bymjukut. Ba dei hangta em nga kwah ban ong ïa phi ba U Blei uba ngi shakri u dei U Blei u bym ju kylla khlieh khlieh tdong tdong. Shiphang u ong da kumwei, shiphang u ong da kumwei. Shiphang u la kren da kumne, shiphang u la kren da kumtai. Em, ka ktien ka jong U Blei ka long beit kaba ïaineh. Te dei hangta kane ka sngi em, nga hikai ïa phi ba wat ju ngeit ïa ki jinghikai baroh lymda ka don ha ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta wat ju sngap ïa kata kaba phi ïohsngew u Soitan u kren, ki bor jingdum ki kren, ne phi i ki jingphohsniew, ne phi i kiba kum kita ha ka por phi thiah. Te dei hangta em phi nai ngeit ïa kita lymda ka don ha ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta nga ju ong wat ju ngeit bieit lymda la pynskhem ïa ka na ka ktien ka jong U Blei. Ba ka Baibl ka kren ïa kata na ka Salm 119 ka dkhot 105, ka kren ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong me ka long ka sharak ha ki kjat jong nga, bad ka jingshai ha ka lynti jong nga. Ka ktien ka jong U Blei ka dei kaei? Ka sharak ha ki kjat bad ka jingshai ha ka lynti. Kumno phin ïaid lada phim don ïa ka jingshai? Kumno phin ïohi lada kam don ka jingshai? Te dei hangta haba ka don ka jingshai, lada don ha ka jingdum kaba katno katno, lada don tang iwei i sharak lane iwei i mombati, kata ka kamra ka shai. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, lada phim don ïa ka ktien ka jong U Blei, phi don ha ka jingdum. Lada phi sahkut ha ka niam ka rukom em, phi sah ha ka jingdum. Te dei hangta phi hap ban pule kane ka ktien, phi hap ban sngewthuh ïa kane ka ktien, phi hap ban pdiang ïa kane ka ktien, ban ngeit ha kane ka ktien. Ba dei na ka daw em, da ka jingïeit te, man la ka sngi nga ai ïa kane ka ktien. Ka shong ha phi, phi sngap ne phim sngap ïa kata, phi pdiang ne phim pdiang ïa kata. Hynrei namar ba nga sngew ïeit ïa phi, nga pynsngew ïa kane ka ktien. Namar lada shimet nga la biang, nga la tip ïa kane ka ktien. Hynrei ngam sngewhun tang ban shu tip ïa lade shimet. Hynrei ban pyntip lang sha phi ruh, ïoh ba phim tip ïa ka ktien ka jong U Blei, ïoh ba phim pat ju sngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta nga pynsngew bad ïai pynsngew. Ym dei ba nga khmih lynti ei ei na phi, ym dei ba nga kwah ei ei na phi, ne ban ïoh jingmyntoi ei ei na phi. Nga sam ïa kane ka ktien namar ba nga ïeit ïa phi. Nga sam ïa kane ka ktien namar ba phin ym ïaid shuh ha ka jingdum, hynrei ha ka jingshai. Ba phin ïohi ïa kata ka lynti ïaid ka jong phi, la ka dei ne kam dei katkum ka jingkwah ka jong U Blei. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka long ka sharak, ka long ka jingshai. Ba ka ktien ka jong U Blei, haba phi plie ïa ka ktien ka jong U Blei, kane ka Salm 119, ka dkhot ka 130, ka Baibl ka ong kumne. Ka ong, kaba plie ïa ki ktien jong me ka ai jingshai, ka pynshemphang ïa kiba shida. Pleng ka ktien ka jong U Blei, haba plie ïa ka, haba plie ïa ka, em, ka ai ïa kaei, ïa ka jingshai. Kane ka ktien ka dei ka jingshai. La wan na U Blei uba long u jingshai. Te dei hangta haba ngi pule kane ka ktien ngi ïoh jingshai. Bad ka pynshemphang ïa kiba shida. Nga sngew ba lada ngi dei kiba arsap, lada ngi dei ki briew ki bym kwah ban sngap, ne ki ngim kwah ban ïoh jinghikai ne ban tip ei ei em, kan ym long jingkyrkhu ei ei ruh em kane ka ktien. Dei ka pynshemphang ïa kita kiba shida, kiba thrang shisha ban tip ïa ka jingshisha, kiba thrang shisha ban tip ka dei ne kam dei. La phi plie ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ai shisha ka jingshai. Ba ka jingshemphang ïa kita kiba shida. Ba ka ktien jong U Blei ka kren hangne ka ong ba, lada nga pule kane ka Salm 119, kane ka dkhot kaba 97 ka ong kumne. A katno nga ïeit ïa ka aiñ jong me. Ka long ka jingpyrkhat jong nga baroh shi sngi. Hato ngi ïeit ne em ïa ka ktien ka jong U Blei? Hato ngi pyrkhat ne em ïa ka ktien ka jong U Blei baroh shi sngi? Hato ngi angnud ne em, lane ngi thrang ne em ban long kumba U Trai u kwah ïa ngi ba ngin long? Hato ngi thrang ne em ban kohnguh ïa kane ka ktien ka jong U Blei na ka dohnud baroh? Nga kwah ban pule kane ka por na ka shithi ba nyngkong jong u Ïoannis, kane lynnong ba 2, ka dkhot kaba 5, ka ong kumne. Hynrei jar uta uba sumar ïa kata ka ktien jong u da shisha, ha uta la pynjanai noh ïa ka jingïeit U Blei. Ha kane ngi tip ba ngi long ha u. Uta uba ong ba u ïaisah ha u, u la dei ban ïaid hi kumta katkumba u la ïaid ma u. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumta. Ba da sumar kata ka ktien ka jong U Blei, shisha u la pynjanai noh ha ka jingïeit ka jong U Blei. Lada phi ïeit shisha ïa U Blei, ka mut phi kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, la pynjanai noh shisha ïa kata ka jingïeit ka. Kumno phi ïeit ïa U Trai? Da kaba phi sumar ïa kane ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u ong, lada phi ïeit ïa nga, to sumar ïa ki ktien ka jong nga. U ong biang sa shisien na u Ïoannis, u ong, lada phi ïeit ïa nga, to sumar ïa ki hukum jong nga. Ngan pule kane ka por. Nga ngeit lada phi ïeit shisha ïa U Trai, em, kam don jingeh lano lano ruh ba phin ban bud ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga pule hangne, Ïoannis lynnong ba 14, ne dkhot kaba 15, ka ong, lada phi ïeit ïa nga, to sumar ïa ki hukum jong nga. Nga ruh ngan duwai ïa U Kpa, te un ai ïa phi ïa uwei pat u nongpyntngen, ba un ïoh ïaisah lem bad phi ha la karta. Ka mut lada phi ïeit ïa U Trai, phi sumar ïa ka ktien ka jong U Blei, phi ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Phi ïoh pdiang ïa u nongpyntngen. Phi ïoh pdiang shisha ïa U Blei, ïa ka bor ka jong u, U Mynsiem Bakhuid. Ba U Jisu u ong, lada phi pule biang kane ka lynnong ba 14, dkhot ba 23, ka ong, U Jisu u la ïathuh bad u la ong ha u, lada uno uno ruh u ïeit ïa nga, to un sumar ïa ka ktien jong nga, te uta U Kpa jong nga un ïeit ïa u, ba ngin ïa wan ha u, ba ngin ïa sah ha u. Lada ngi ïeit ïa ka ktien ka jong U Trai, U Jisu u la ïathuh bad u la ong ha u, lada uno uno u ïeit ïa nga, to un sumar ïa ka ktien jong nga. Lada ngi ïeit ïa U Trai, ngi sumar ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad U Kpa ba ha bneng un ïeit ïa phi. Un ïeit ïa phi, bad baroh ar, U Kpa bad U Khun kin wan hapoh jong phi, bad ngin ïaisah ha u. U Kpa bad U Khun kin wan hapoh jong phi. Uta U Khun uba ïeit ïa U Trai, U Mynsiem Bakhuid un wan, bad U Kpa bad U Khun, baroh lai ha uwei kin wan ha uta u briew. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi, nga hikai ïa phi namar ba nga ïeit ïa phi, bad phin bud ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Phi ïohsngew ïa ki jingïathuhlypa, peit ka don ne kam don na ka ktien jong U Blei. Phi ïohsngew ïa ki jingkren kiba pasiaw ki shkor jong phi, ne kata ka mynsiem ka jong phi. Sngap. Ka don ne kam don ha ka ktien ka jong U Blei. Phi ïohsngew don ba kren, ne don ba ïalap, ne don ba hikai. Shahshkor ïa kata ka jinghikai bad nujor ïa kata ka jinghikai, ïit ïa kata ka jingthoh, don ne ym don. Te dei tang nga kynmaw ha kane ka por ba ki don kita ki briew kiba ki da ïit, ha kaba u Paul u leit ïalap, ki da ïit ïa ki jingthoh. La ka don ne kam don, nga pule ïa kane ka por ïa phi. Phi lah ban shem ïa kata Ki Kam ki Apostol lynnong ba 17, kane ka dkhot kaba 11 ka ong kumne. Kine te ki la long kiba kham don akor ban ïa kita kiba ha Thessaloni, kiba la pdiang ïa kata ka ktien da ka jingsngew la kloi baroh ha la ka sngi, ki da ïit bniah ïa ki jingthoh. La kine kiei kiei ruh ki la long kumta ne em? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba kine ki nong Beria, ne ki Bereans ma, kine haba ki ïohsngew ïa ka jingïalap ka jong u Paul bad u Silas. Te ngan pule dkhot 10 ka ong, te kita ki para bangeit kumne kumne ruh ki la lah phah noh ïa u Paul bad u Silas mynmiet sha Beria. Kiba haba ki la lah poi hangta ki la leit sha kata ka synagog ki Jiw. Bad ynda ki la poi hangta ki la ïalap ïa kata ka ktien. Ba ka Baibl ka ong ki long kiba kham don akor ban ïa kita kiba ha Thessaloni, kine ki briew kine kiba don akor. Ki la pdiang ruh ïa ka ktien da ka jingsngew la kloi baroh. Ha la ka sngi ki da ïit bniah ïa ki jingthoh. La kine kiei kiei ruh kiba la lah ong, ka long ne em kumta kumba ka thoh ha ka jingthoh? Te nangta kwah ban ong ïa phi, ki nong Beria ki dei kiba stad. Kim shym la pdiang kumto kumto ïa ka jinghikai ka jong u Paul. Kim shym la pdiang kumto kumto ïa ka jingïalap ka jong u Silas. Ki da ïit bniah na ka jingthoh ba ka jingïalap ka jong ki ka dei ne kam dei katkum ka ktien. Te dei nangta kwah ban ong ïa phi, phi ïohsngew ïa u nongïalap, phi ïohsngew ïa u nongkren, phi ïohsngew ïano ïano kiba hikai ïa ka ktien, ïit bniah ma phi ruh na ka ktien. Ki don ne kim don kum kita ki jingthoh? Ka don ne kim don kum kata ka jinghikai? Te dei nangta nga hikai ïa phi na ka sngi sha ka sngi, ym dei ba nga kwah ei ei na phi. Nga kren ïa kajuh sha kajuh, hynrei ba nga kwah tang ïa kane kawei, ba phin ïoh ithuh ïa kata ka jingshisha. Bad ba ka jingshisha kan pyllait luid ïa phi. Bad ba phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phi long kiba la kyntang. Ka Baibl ka kren shai ïa kata. U Ïoannis ka lynnong kaba 17, dkhot ba 17 ka ong, to pynkyntang ïa ki da ka jingshisha, naba ka ktien jong me ka long ka jingshisha. Pynkyntang ïa ki da kaei? Da ka jingshisha. Ka mut lada phi don ïa ka jingshisha, phi don ïa kaei? Ïa ka jingpynkyntang. Ka mut phi long kyntang namar phi don ïa ka jingshisha. Bad kata ka jingshisha ka dei ka ktien ka jong U Blei. Bad kata ka jingshisha u dei hi U Jisu, namar u dei u ktien jong U Blei. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, wat nym ngeit bieit ïa kiei kiei baroh, hynrei to long phi kiba adkar. Ka Baibl ka ong ïa kata, U Blei um shym la ai ha ngi ïa u mynsiem ka jingsheptieng, ïa kaba ngin shu tieng ïano ïano ba ngin shu sheptieng ïa ki briew lane ïa u ksuid ban tieng ïa kiei kiei. U Blei um shym la ai ha ngi ïa u mynsiem ka jingsheptieng, hynrei u la ai ha ngi ïa u mynsiem jong ka bor, ka jingïeit bad ka jingadkar. Phi lah ban pule kata na 2 Timothi ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot ba 7, ka kren ïa kata. U Blei um shym la ai ha ngi u mynsiem ka jingsheptieng. Ngim dei ban tieng. Ngi ban tieng ïa kano kano kaba wan ha ka dohnud ne ha ka mynsiem ka jong ngi. Namar U Blei um shym la ai ha ngi ïa kata ka mynsiem jong ka jingsheptieng, u la ai ha ngi ïa ka mynsiem jong ka bor, ka jingïeit, ka jingadkar. Shem, ba dei nangta ngi hap long adkar bha ïa kaei kaba ngi thep ha ka dohnud, ïa kaei kaba ngi pynlang ha ka mynsiem, ïa kaei kaba ngi ngeit, ngi hap ban long adkar. Lada kam don ha ka ktien ka jong U Blei, phi hap ban kyntait ïa ka. U Blei u la ai phi u mynsiem jong ka jingïeit, te dei nangta phi shu ïeit beit ïa U Trai. Phin ïeit ïa U Trai, ba phin hikai ïa kiwei de kumno ban ïeit ïa U Blei. Ïeit ïa U Trai bad ïeit ïa ki paramarjan. Nga sngew phi dei ki paramarjan ki jong nga. Wat lada ka long jngai ma kane, lada ki briew ki ong wat nym peit ïa nga, kam lei lei, ka shong ha phi ïa kata. Hynrei nga ngan ïa ïalap beit nangne ïa ka jingshisha namar ba nga ïeit ïa phi. Bad lada phi sngap phin ïoh jingkyrkhu ei, lada phi phim sngap ngam lah ban ong ei ei ïa kata. Te dei hangta nga ïeit ïa phi bad nga ngeit ba phin nang ïoh shuh shuh ruh ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei. Ba phin ïoh ïa uta u mynsiem jong ka jingïeit bad ka bor. Ka bor ban sngewthuh, ka bor ban shemphang, ka bor ban shakri ruh ïa U Blei. Ba nga ngeit hi ba phi don ïa kata ka jingai ka jong U Blei, ïa ka jingïeit, ïa ka bor bad ïa ka jingadkar, em, ka jingim ka jong phi ka la biang la dang shadong. Nga ngeit U Trai un nang kyrkhu ïa phi. Ngam kwah ban pyntroiñ ïa ka jingngeit ka jong phi, hynrei ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingngeit ka jong phi, ba phin ngeit katkum ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta sa shisien phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ngeit. Bad ym tang ban shu ngeit, hynrei ban leh ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Nga ngeit U Trai un pynsleh ïa phi, ba phin nang lah ban ïeit ïa U Trai, ïa kaba phin nang lah ban shakri ïa U Trai, ïa kaba phin nang lah ban im katkum ka ktien ka jong U Trai. Bad nga ngeit phin nang long kiba kynja mynsiem, kiba riewblei, kiba lah ban sngewthuh, kiba lah ban pynïapher ïa ki mynsiem. La ka dei na U Blei ne ka dei na u briew, la ka dei na U Trai ne ki ksuid. Te dei hangta hap phi don shisha ïa kata, ka jingim ka jong phi ka long shisha ka jingim jong ka jingkyrkhu. U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka sngi mynta bad sa nang ïai peit ïa kane ka channel. Lada phi thrang phi sbiang, ngi don hangne man la ka sngi, ngi ai ki khubor step, ngi don ki live telecast ruh, ngi don ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei ban long jingkyrkhu ïa phi, ba ma phi ruh phin lah ban long jingkyrkhu ïa kiwei de. Phin nang long kita ki briew kiba janai ha U Trai, phin nang long kita ki briew kiba pynsngewbha ïa U Trai la ka sngi. Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por. Nga kwah ban duwai na bynta jong phi, lehse don hapdeng jong phi kiba long confused, kiba sngew tip shuh kano kaba dei, kano kaba lait. Nga duwai na bynta jong phi, Mynsiem Bakhuid un pynshai ïa phi. Da na pdeng jong phi, phi pang ha ka mynsiem, phi khuslai, phi sheptieng, phi pang ruh ha ka doh jong phi. Nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por. Bad nga ngeit ba U Trai un pynkhiah ïa phi. Nga ngeit ba U Trai un leh ïa ki kam ba ha ka jingim jong phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai, ha kane ka por nga duwai men kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me. Trai, kano kano ka mynsiem kaba sheptieng, kano kano ka mynsiem kaba khuslai, kano kano ka mynsiem kaba pang, nga duwai U Trai un pynkhiah ïa phi. Ka doh ruh kaba shitom, U Trai un pynkhiah ïa kata ka jingshitom baroh. Ka jingpynkhiah ka jong U Trai ba nga da hukum ïa kita ki jingpang ha ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth, kan da jah, kan da dam naduh na ka khyllipmat mynta. Ba nga ngeit ba U Trai un nang pynsleh ïa phi, U Trai un nang pyndap ïa phi da ka bor bad da U Mynsiem Bakhuid jong u. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa phi. Phi nang long ki briew kiba ïaid ha ka jingshai, kiba ïaid ha ka ktien, kiba ïaid ha ka jingshisha, kiba ïaid bad kiba thrang, kiba sliang ïa U Trai. Kumba u keirang u thrang ïa kiba um, kumta ka mynsiem jong phi ka nang thrang ïa ka ktien ka jong U Blei. U Trai un nang kyrkhu ïa phi. Namar jar uta uba thrang bad uba sliang ba wan sha U Trai, da lei lei U Trai un ym kyntait ïa phi, un pyndap ïa phi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai, nga kyrkhu ïa phi. Amen. Trai un nang pynkhiah ïa phi, un nang ai bor ïa phi. Nga ïeit ïa phi da ka jingïeit ka jong U Trai. Trai un nang kyrkhu, khublei shibun. Amen.